Lani kata ki exam IAS IPS bat kumta ter kum mangi ihi ba mentala slam ba ngimyo su ki IAS khasi bat i IAS khasi ba khaddo do ngala banong di mam isa wanda lalu i bapas hakasnam arjar khatar ito exam arjar khatwe i pas ka arjar khatar bat hadin katu ngim shimla yo su ya ki IAS khasi te hak bedi bat kani ka itrai ki daw ki ba penlang ba ki kun samla jungi ba kim la ban crack ki exam kandidat kan soi pilak ban pasat sumber lor kata kani ke exam ka ba ngilap ong ba kadi ke exam ka ba let's say ka bala tam hagari India inom laban len ka competition ha kani ke exam kalong ka bajur ban pass ke kani ke exam pihak ban long ki ba 3 minute amri tang arsnem laisnem rai pihak ban 3 minute da bun snem pihak ban sacrifice ha ki borok ki liang ti kadau kidon katu kani ki dau ki ba lesi ki ba ke ba ki khun khasi ki jongi kim sem la ban pas kam di namar ba ngi duna ha ka jingnang ka jingtip lan ha ka jing start hari ka shudai tang ba ngim don na kong ya ki coaching center ki ba biang ha ka jala ka jongi tang katu kani ki ba yo ki ba kot ki ba ki la ya ka ban lit pentibit ya la di sabar jong ka jala dari ka jing bom don jong kini ki coaching center ke babiang ka penlong ye ki khun samla jongi banlong clueless kumdo ban prepare nama kadi ka ba ngidon kam ye ki proper guidance ngidon kam ye ki nong tin lenti ki babiang kata di ka wei ka ba arpat kolong ba lada phit pej ya ka jinglong jong ki kot ki bang mangi penon kam kham tam he ambos ki kot ki kim deishu hakatu ke standard kumba phi pej haki por ke ba manchwa mo ki don ki kot ki ba da burom ya kambus imat ka ladon ka jing ya sela bat ki company pin mi kot aba ki content dong ki kot ki la kim deishu hakatu ke standard ti kadi ka por yang ile se ban wan ra ya ki kot ke jongi ha ke NCERT standard ngasem baka atem jong ka government mekhlia menta ban wan ra ya ki kot NCERT mekhlia edition kalong ke ba ngasngu ya hab kebat kemil enti ba lengba kini ki kot ngin ki khun samla ki jongi kin yo ye shibun ki jingnang ka jingtip bat ken long prepare ye ki dam ta kini ki exam ki bofer kata di gawi bat ka balai phinom la hiru banlen ka don shibun ba ka politics ka UPSC hakanu ka bom don ka jing bom don jongi ya ka separate cadet ka di gawi na ki dak ka ba bangi hab cadet benreu ladang ngibun ki separate cadet kamut the number of IPS IAS IFS